ngaso mani opor ngide balek kemen ngadai balek kemen maksud tang la te la khum yang re Yesus la pelai yang amen haleluya ngasno do nu jonga bang ko onroi kata pinya join lang nga amen hatu so tang la jute la khum na mi phi menu te kata ngam tip te phi tip re men tao Yesus ula pelai lo lagi haleluya. Woo! You must have been bound by the devil, by the minions of the devil. But Jesus has set you free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Hey, Satan had me bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Oh, I'm so glad that Jesus set me free. Hey, I'm so glad that Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Tôi tan la tela kumyanga Jesus la nyanga. Tôi tan la tela kumyanga Jesus la nyanga. Hey. Nan raya lo hallelujah. Jesus tôi tan la tela. Tôi tan la tela kumyanga Jesus la nyanga. Tôi tan la tela kumyanga Jesus la nyanga. La nyanga. Ladies, have you been set free? Amen. Now I would humbly, gently urge the ladies to sing. Only the ladies, please. Ladies first, did you say? So ladies, you take it. Satan had me bound. Aki. Satan. 1, 2, 3, 4. Satan had me bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Come on, ladies. Satan had me bound, Only the but ladies. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. That Jesus set me free. I can take it. I'm so glad that Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. One more time. Satan had me bound. But Jesus set me free. Hey. Satan had me bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. I'm so glad. I'm so glad that Jesus set me free. Come on, ladies. I'm so glad that Jesus set me free. Come on. I'm so glad that Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah! Let's give a big clap unto the Lord for the ladies. Amen. Menta sa kapali jongkiran. Amen. Sa isinrang. Sinrang, are you ready? Auto bila kloy. Makin take la ruar ka parang inwan ngin kasi. Amen. So tan la te la kum yang ngaji sulap la yang
Soy tan la te la kumianga Jisu la pelanyanga. Soy tan la te la kumianga Jisu la pelanyanga. Ngan wayaro hallelujah. Jisu say soy tan la te. Soy tan la jute la kumianga Jisu la pelanyanga. Soy tan la jute la kumianga Jisu la pelanyanga. Soy tan la te la kumianga Jisu la pelanyanga. Ngan wayaro hallelujah. Jisu la pelanyanga. Hey, Gasko bae Jisu la pelanyanga. Gasko bae Jisu la pelanyanga. Hey, Gasko bae Jisu la pelanyanga. Ngan wayaro hallelujah. Jisu la pelanyanga. Jisu la pelanyanga. Tanda tela kumianga Jisu la pelanyanga. Tanda tela kumianga Jisu la pelanyanga. Kan wayaro hallelujah. Jisu la pelanyanga. Gasko bae Jisu la pelanyanga. Gasko bae Jisu la pelanyanga. Gasko bae Jisu la pelanyanga. Kan wayaro hallelujah. Jisu la pelanyanga. Kan wayaro hallelujah. Jisu la pelanyanga. Kan wayaro hallelujah. Jisu la pelanyanga. Hallelujah. Hallelujah. Lord, you have said sounds of rejoicing will come out from the tents of the righteous. Resounds. So Lord, we rejoice. Nilekman. Hallelujah. Oh, you have filled us with your joy. Hallelujah. Hallelujah. Try. Oh, trying la lekman gal. Jinkman go jong me. Ntai ko mani me ko try. Mo ema me melong ko try. Oh, the shisha ko try. Oh, la bash. Shira la mama. Oh, because of who you are, I give you glory. Yes, Lord. Because of who you are, I give. Let's lift up a praise. Because of who you are, I will lift my voice and sing. Lord, I worship you. Because of one more time, Lord, I worship you. Because of who you are. come on, sing it to the Lord. Because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are. Because Because of who you are, I will lift my voice and sing.
Hallelujah. Hallelujah. Ngi ai ngồi yêu blay. Habang yêu ý ki bầu blay ule. Shisha kamen sim ka jongi ka dab da ka jing kemen. Amen. Amen te. Hakani ko poru nga shim kani ka lat hakabangan priang sngo bahaya piway. Ki badan hakani ka jaka bat komjuru ikitu ki ba pedling ba ka YouTube. Te to ai bah kani ka sngiru ngin play ka donut ka jongi hakabangin yo ban pediang na utra ya ka ka ba udon hakaban crenching tungin shashkor tungin yo sngo mo ya ka ba utrai udon hakaban crench ki donut ki jongi hakani ka sngi ngamla klem da ai ngu yo blay mana ka por banga yeng ban ai ka tin ka jong blay ngas ngo thu shisha kam de ka bor ka jonga kam de ka jingla ka jonga henrei man la ka khlemat banga yeng ngas ngo thu ka jing ai ka jong blay ka badon ha ka jing em ka jonga nga ai ngu na ka bentai apostle bar ki nong yelom ki badon ka ni ka jaka ki ba ai nga ka ni ka lat ka jing penslur ka jong ki bad habaki ai nga shim ya ka ka jing men bad kum juru ringkat ba ka jing khnyu na mar nga tep kam dei ka kam ka besuk mo banwan ra ka ktien henrei da ka jing shap tien nga shim ya ka kumbashi benai men shwa kladon ka we ka jan met ha ka bangi don ya ka house church house group but ha ka jan met ka don ka jing wan chungo ka jong blay yangi but kladon ka we ka ktien ka bawan ka baong the breakthrough in the breaking habanga yo asngowi kita ki kentien ki shan ya ka donut ka jonga bad anda pangalet chiyeng ngapuson biang ikini ki kentien the breakthrough in the breaking bad kat bangarang puson utrai nganget kembo de mensim ko jong blay upapen kan mau yanga ya kawe ka jing hikai ka bangla da ban ai ha kawe na ki bible study series ki bangi don ha kani ka jaka ha ki por ki bam menshwa but ka phang ka de shaphang ka brokenness shaphang ka ta ka jing luet but ha ka ta ka por ha banga kin mau ya kata ka shon bat ka bat nga puson ya ka bat nga sngo ba kani ka sngiru nga sngo kumba ka kta ya nga ni don kam ya kani ka brokenness kata ka jinglong luwet ha ka jing em ka jongi ka ba man na ka sngi bat nga nget ba kumba kani ka phang kani ka topic kalong kata ka ba jan ha ka don ka jonga ka ba nga sngo tana na marbling nga tip ba man na ka sngi ha ka jing em ka jonga nga don kam ya kata ka jing kedia nga don kam ya kata ka jing penluwet bat nga nget scam bahaka ni ka sngiru kanong ka jing kerku yang iway pe iway ka kerteng jong ka ni ka phang ka bangan kren kalong ka kamba ha ka jing kedia nani ka jing pelat ha ka jing kedia Cisha habang ipet saudong jongi ngiyo ba ublay upendon kam ya kita ki bapat lani kita ki belaluet lani ki belak kedia ngiyo habangin thongjing thong ngi haban pen pra ya ketua kendo ngi haban pen pat ya ketua kendo da ka bangiti khenang bakan long kata ka kendo ko basai so ngi yo ya ki lo ki haban pat kita ki broken clouds khenang bangin yo ya uslap ngi yo ya usembo keu haban peluwet yu kenang bangin yo ya umaida lani yo ata kenang bangin la bangin shed yo ruti lani yo kupu ban yo ka ketien ka jong blairu la haban kedia ya kupu kenang ban la ban besar ya utau pat ba kenang ba an pelat ya kita ki breu na kata ka jing tangan Gakwa kini ka portungin plie ya ka Bible ka jongi siya ka gospel kat kum Marcus ka lenong ka bahenriu ka dukhat ka balai po hadu saw pusaw kani ka badai siya phang ka babesa ya kita kisan hajar but hakani ka jing thu khana ngiyo bakani ka di kata ka kamba ka bala record lani ka bala tho habaro ki saw tali ki gospel ngiyo
ngin siam ye kini ka kamba bala tho ha ka gospel kat ko Matthias ka lenong ka ba khat sao ka du khot ka ba khat lai ha du ar puwe ngiu i ha ka gospel ka jong Lucas ka lenong ka ba khandai ka du khot ka ba khat ar ha du khat nyo bat kum joru na ka gospel kat ko Yohanes ka lenong ka ba Henry ka du khot ka ba ningkong ha du ba khat sao i ka ni ka bala tho ha kini ki gospel ngiu i ba kam dei ka ta ka jingja ka ba shu thau la ni ka ba shu thu khana kam dei tang ka Parsi ka ba Jisu Ukraine Henry ka dei ka ta ka e ka ba ja shisha kumba ar hajar sne menshua ka ba ja hari Israel bat ngiyo i ya ka ta ka jing don kam ka jongka bat ka jing shisha jongka la pins cam hakini ki southly ki gospel ho nginum pulilo na markan shime ka por Henry ngan shu aya ka summary da ka banga shim na baro kini ki southly ki gospel hangni ngiyo i ba u Jisu ula letno asha shiliang ka duriao Galilaya bat upat ba babun ula bud ya u na ba kila yo i ya kita ki kamba ki ba u ula le ya ki ba pang bat haba u Jisu ula yo i ya upat ba babun ula snowsen e ya ki na ba kim don kilong kum kita kilang brot ki ba klem unong sharai bat ulas dang ban hikaya ki bun ki e te haba kasngi kelas dang ban no kasngi kelas dang ban sep kita ki khat arngut ki senran kita let show Jisu ban ong ya u ban pelat no ya kita ki pat ba kita ki brio ki berang kata ka jaka kenang bakin yo ban let no shala ki jong ki jaka bakin yo ban thiet ya ka bam namar belai ha kata ka jaka kenja ka baki ki don amdan dukan ban amdan bam ti kumta kita kisenran kila let Henry u Jisu lo ong yaki ba amdai ban phano yaki Henry ban ai nangta bakim dei bakin no thli Henry bakin dei ban ai bam yaki bat ngiu i uwei na kisenran jong u Jisu u Andrew u badai u para jong u Simon Petrus ula yeng bat ula ong ba u don uwei u khena u badon ya santali ki kpu bat artli ki dokha bat uni u senran u do ong ba kita kijing bam kinlong ayu hapreng kat uni upat ba namar hangta ladon kumbasan hajar ngut kirang ba san hajar ngut kirang ba amshim amdei bedon tang kirang ba Henry kidon saki kenthai kidon saki khenna bar kat kum kini ki Bible scholars ki ong ba kajing don jong ubriu hakata ka jaka kalong kumba khatsan hajar ni arpho hajar ngut te hadian kata u Jisu la hukum babaro kini syong lenong san po but hadian kata ula shim ya kita ki santali ki pu barli but artali ki dokha but ula ngu u khmet shabneng but ula aingu but ula diaru ya kita ki pu but kita ki dokha ba ula ai ki senran ba kisenran pada ki ai shopat ba anda kila kedang ula ong ha kisenran ba kin ya khar ya kita ki belwet bat ki basatam bat niyo i balayo banlum kumbak hat arsyang mo kita ki jeng bam ki batam bat anda kita ki briu ki layo i kata ka kamba ya ka ba u Jisu la le ki layo ong uni ulong shisha unong ya thu lupa i kani ka de kata ka jing thu khana ka bang yo i na ki ni ki benta jong ka ktien ka jong blai bat na kani ka jing thu khana ngi sngo thu ngi yo i ba ki ni ki briu ki sliang bat ki terang kisliang kitrang banang bat bantip na u Jisu ki wan sha u namar kitip ba udon ya utau kupu jong ka jingim bat ula ban besa ya kata ka mensim ka basliang bat kata ka mensim ka batrang ka jongki bat haba kila terang kila tangan ha kata ka bakenja doru shim la ong yaki bakin letno Henry ula ong yaki senran baki ula keli na ki senran ayu baki don bat nang ni ngis ngau thu ba kata ka jing pelat kata ka kamba kanja bat ka jingker khu ka wan lingba ka ka bangi ngidon kau jingker khu ka wan lingba ka ka bangi don habangi itu ya ka ka bangi don bat dai hangta habangi itu ya ka ublei un pendankam ya kata kanang ban multiply lani ban penroy ya ka anum la ban penroy ya ka ka bangi ngim don anum la ban multiply ban pen kha ya ka Henry ngiyo i hang ni ngiyo i ban ngi thu ya kata ka pattern ya kata ka nong muna ka ba u blay u ai shingi ha ba u ong
ba uta ushabi uban ningkong hakabang inyo pedang ya kata ka breakthrough nginyo pedang ya kata ka jing pelat leni ka kamba kalong habang itu bat ngi snow tu ayu bangi don ka Bible ka yutu shangi ba shim la nyo ya ki kentai bat ki kena ladang ipet ka gospel kat ko Matias ka lenong ka ba khatsao ka dekot ka ba arpuwe ko ong ba kita ki balaya bam ti kilong ko ba san hajar ki rang ba na lor ki kentai bat ki kena hangning yu bala nyo tang ya ki rang ba lo ong ba ki rang ba ki badon ha kata ka jaka ki don ko ba san hajar ngut shim la nyo henry ngi yu shim la nyo ya kita ki kena la ni kita ki kentai ki badon ta ka jaka henry ka ka bang yu na ka ni ka jing ya thu khana ka long ba uta ukena ubam shimla nyo uta uba make available uta uba penyo lani uba wanra ya kita ki santali ki pubarli bat artali ki dokha ka ka ba pen ka jing hikai ka bangiyo nang ni kalong ba lesie don na pring jongi ngis ngo ko mangyimlong important shimla nyo yangi Henry day ya kiba kum kita ki briu kiba shim la nyo lani kiba ki wei kis ngo kumba kim da don kam than Henry day ya kum kita ki briu ba ublei ula ban pendon kam kumba ngi yo hang ni day uniu khna na preng kita ki rangba kiba la ban make available ya kita ki jing bam Henry day uniu khna ubam shim la nyo oba shim la kenyo ba udon kata ka jaka Henry day ma uba pelong uba wanra ya kita ki artli kita ki santli ki pubarli but artli ki dokha kai ka bang yu hang ni kita ki ba ki briu kem ken kor lani kem nyo kor ki long pen ban maki kita ki ba ublei ken kor but nyo yaki Bat kani kalong ka jing shisha hakaba ublei unyo ya kita ki briu kiba kiwei kim ken lani kiwei ki kentan ki briu ki laban ken yangi bangim long important ki briu ki laban right off yangi kamut ki laban kentat yangi Henry ki laban perkhat bangi long ngim long kita ki baler lani ngim long kita ki balaban ne Henry ngas ngau ba ublei ukwa ban ong shingi iwe pi we kani kasngi ba upet upet ya kata ke ka ba umpet ya ke ka ba ki briu ki nyo Henry ma uhi ken kor but unyo kor yang iwe pe iwe dai tangka we ka bangi dai ban tip ba bangin sngo thu ayu ngi don ayu ngi don habangi itu ya kata ke ka bangi don ublei ula ban penroy ya ka haleluya uta ulong ublei ubangi ngi syakri uta ulang ublei uba mangingi syakri haba yo kani ka jinga thuk hana haba kini ki senran kilawan ban ra ya kita ki santli ki pubarli bat artli kita ki dokha ujisu ula ai ya ka hukum ka bakla ka balong khla ha uang ba haban pensyong yaki kita ki brig brang ha kata ka jaka ban pensyong yaki lenong sanpo mun ngitip bah kata ka jaka ku mangaloong meneh kata ka jaka kidan san hajar ngut kirang ba Henry lada ken kelum kita ki kentai ki kena baro ki beri keberan hangta kidan kumba khatsan hajar la ni arpau hajar ngut ban le kumta ban pia yaki hakita ki kenhun lenong ban syong san po ngut kan long kapor kan shimpor ba kan shimpor bah namar beri kila ya buon hangta Henry ujisu ya kani ka hukum uang pensyong yaki lenong sanpo ngun kini ki brio namar kala dona dudang step kani ka por kala de ka por hakaba kasngi kala sedang ban step no lesi kila tangan Henry ngio ibre ba ujisu uang kumno upa ban syong yaki kumta balai bagi haban pensyong yaki hakita ki laki jongki kenhon nga nget scam ba teng ka kamba ka babhatam ka shimpor ka kamba ka babhatam ka shimpor teng ide ban sngoto ba kata ka kamba ka babhatam ka ba ublei unle shim la penlong yaka dah kata ka jing don kam ka jongi shim la penlong yaka kum hakan di ka jing thu khana dah kata ka jing tangan ka jongki
Henry haba ublay ule ya ke ka bakraw. Haka jing em jongi ngim day ban ngin pinstet ya ka. Bon sien ngi rush. Bon sien ngi kwa kumne. Henry ke ka bang ngis ngau thu nang ni ka long ba ngim la ban pinstet. Ya kata ka kamba ka ba ublay unde. Ngim la ban pinstet. Ya kata ka jing pelat na ni kata ka breakthrough ka ba ublay un wan rang. Dahil namar kata ka Bible ko ang bangidon kam bandon ya kata ka jing yaisha. Habang ila dia panle ya ka mon ka jong ublay kanang bangin yo ban pediang ya kata ka jing kular ka jong. Banyo pediang ya ka kamba. Kidon kita ki ki bangi haban bobet. Ha kata ka rukom ka ba ublay ukwa ya ka. Kumbang yu ihang ni ya kata ka pattern haka bakin syong dahil naman kata ka daw ngihaban bubet ya ki but kadai bandon kata ka jing renti kadai bandon kata ka structure but haba ka lalong kumta dai hangta bangin sa yo pediang ya kata ka kamba lani ka jing kerku ka ba ublay un shingi but ka Bible ka yatu shingi ba kita kisenran kila let show Jisu kila ra kita ki kupu ba ki dok ha show kabamot ba kira ya kata ka ba ki don but hangni ka Bible ka yathu yang ikong ba habalalet ban ra ya kita ki santli ki kupu barli but kita ki artli ki dok ha u Jisu ula shim u Jisu ula shim ki but anda habula de ban shim ki u kmet ya ki kamat ki jong u strong but hangta u aingo waingo kaktian ka jong ublay kong haka gospel kar ko mu Marcos kalenong ka Henry ka dekhat ka ba South Huwei hang tu kong haba ula shimti ya kita ki samtli ki kpu bade kita ki artli ki do kharu haba ula kmet shebneng ulango ka jing aingo jong u kalong ya kata ka baduna ngitim hangta upat lang ubadon don ko makhatsan hajar arpau hajar hun but hang ni don tang santli kita ki kupu barli but artli ki dokha but hang ni u Jisu u aingo yaki u aingo ya kata ke ka baduna ya kata ka bakendia Henry nga snow ba hang ni ru kadon kata ka jing hikayangi bangi day ban long ki basngongo what haba ka ka bangingi don kalong kata ka baduna lani kalong ka bakendia namar ublay ula ban penroy yaka ublay ula ban penroy ya kata ka baduna lani ya kata ka bakendian God will multiply that which is not enough into more than enough utaw long ublay ujongi utaw long ublay ujongi ka ka badon kam yang ikalong bangide banang banlong kita kibasngongo what ha ita ibakendian ibangingi don namar habang inang ban aingo uday ublay uday uta uban penroy palat ban ya kata ke kabangi ngidon kam tat anda nginang ban aingo ya kata ka bakendian kabangi don nginum la ban penroy ya ka nginum la ban penroy ya ka sya kata ka ba kambon nani sya kata ka ba shlay nginum yo ka jing karoy ladang ngimlong ki basngongo Henry habang ngisngongo ya ke ka ba ula ai shingi wala ka long tang kendian ngin yo pede ba ublay un penroy ya ka dei hangta bangin yo ya kata ka kamba dei hangta bangin yo ya kata ka breakthrough ka ban wan ha ka jing ka jongi ka Bible ka yato ba hadin ba u Jisu la de ban shim yaki ula le kumno ula kerku bar ula aingo bat haba uli kumta kampat shim ladon kata ka jing penroy kampat shim ladon kata ka jing penroy bar kani kampat ja tat hadu ba undale larangi pulis yusu ikitu ka dekhat ka South Huwei jong ka gospel Marcos kalenong ka Henry hang tu kong haba ula shimti ya kita ki santli ki kpu bat ya kita ki artli ki dok haru haba ula kmit shabneng ula ngo bat ula kdiaru ya ki kpu bat ula ai ha ki senran jong bakin bo akmat jongki bat ya kita ki dok ha ula ya sama ki katba u Jisu u kdia ya ki hangta kila sedang banroy ka breakthrough lani kata ka kamba ka don ha ka jing kedia ka jing pelat ka wan ha ka jing kedia bat ngiyo hang ni badai tat
hadu balak dia yaki bakan sadon kata kajing penroy nang ni ngis ngau tu ba ngila ban ong ba kata kajing bam kwa kajing ban syak dia ladang ngim kwa ban syak dia ladang ngim kwa bangin syak pen luwet kalong ba ngi kentat no bangin yo pedang yaki jing kerku habang ipet na ka gospel kat ko Matius kalenong ka bakat sao ka dekot ka bakat kandai hang ni ka ya thu singi kong ba bat ulak dia ula ay ki kpu ha ki senran bat kita ki senran ha ki pat ba ujisu ulak dia bat anda haba ulak dia ula ay ya kita ki kpu ha ki senran bat kita ki senran pade ki ay syau pat ba Naga ni ka dekot ngiyo ya kata ka stages of brokenness. Kata ka kerdan jong kata ka jing penluwet. Ka kerdan ka baningkong ka stage ka baningkong ka daiba ujisu ukdia. Anda hadian pada ngiyo ka kerdan ka baar kalong ba anda haba ujisu ula kedia ula ai ha kita kisenran. Kisenran pada ki kedia bar ki ai syau patpa. Ka jing kedia ka dai kata ka continuous process. Kabayay beteng kabalas dang da utray Jisu bala penbot pat da kisenran hakiwe ki kentin ni laban ong ba ka jing kedia kas dang la nila penlong da ublay bat ublay pada upendon kam yakiwe bakin la ban penjana yaka upendon kam yakiwe kanang ban la ban penjana yaka bat hang ning yo baki kti kidai kita ki atyar kiba wanra ya kata ka jing kedia lani kita kiba wanra ya kata ka jing penluwet ki breaking agent ki kti kilong kita kiba kedia lani kita kiba penluwet ban yo ngitip na ka ktien ka jong ublay baki kti ki jong ublay ki penwandur ya ka jing em jongi kanang bangin yo long kita ki kiu kiba la ban pendon kam habang ipet na ka kitab Isaiah kalenong ka ba Henry pusaw ka dekot ka ba pra ka ba baro nangingitip kanika ktien ko ong ba Henry menta atrai melong ukpa jongi ngilong ka do bertha bat melong unong tau kiu jongi tingi baro ngilong kikam kikti jongmi bar ngiu ka kitab Jeremiah kalenong ka ba khat pra ka dekot ka ba Henry hang tur kong hakmi kum ka do bertha hakakti unong nong tau kiu kumta pilong hakakti ka jonga ko ka yeng Israel utray ulong mauti uta uba chisel out uba weng uba penwandur ya ka jing em ka jongi uweng no ya kita ki bam day ban don ha ka jing em ka jongi kanang baun la ban penwandur yangi bangin la ban long kita ki kiu ki ba un pendon kam Barang yu hang ni utrai upendon kami kiwei bakin long kita ki atyar ban kedia lani ban penluet lani ban penwandur ya ka jing em ka jongi bat teng kani ka jing syak dia ka kampang namar kita ki briu ki ba penlong ya ka ngi kloy ban syak ya kata ka jing pang lani ya kata ka jing mong lani ya kata ka jing kedia ka jing penluet lada kata kawan na kinong syun Henry ka kampang ka kamong lada kata ka jing kedia lani kata ka jing luwet ka jing peluwet kawan na kita kiba kham hajan kita kiba long kiba it kiba thon ki jongi lese ki henman ki para ki jongi ki bahayeng ki bahasem ki jongi lese kan kamong lada ka day na kita ki parlok ki jongi but namar kata ka jing pang ngi react hakita ki rukom ki prepare habang iyat lingba kata ka jing syak dia lani lingba kata ka jing syak peluet lesi habang imat ya kata ngi ut ngiong balay tang mga balay nga haban ya lingba ka ni ka jing tenju balay nga haban ya lingba ka ni ka jing sngosi teng ngi knyom balay tang mga sitang mga nga haban yat ya kani kalinti balay tang mga sitang mga nga haban mat ya kani but don kipor ngi knyong persya yung try balay tang mga kita gini ki reaction ki jongi habang iya lingba kata ka process of breaking lani kata ka hakapor ka balak dia yangi lani bla penluet yangi But dah ka bangile kumta ngila bandu no ya ke ka ba utrai utmu ban wanra ha ka jing em ka jongi
Habangi pet piang ye kene kajing thu khana. Ngio I hang ni bladon santali ki kpu barli bat artali ki dokha. Bat haba u Jisu kedia u ai hakita ki senran ki jongo. Naka gospel ka jong Lukas ka lenong ka bakhandai ka dokot ka bakhat ar. Ngio I hang tu ba barok kita ki senran ki don hakata ka jaka. Kasngi te kalas dangno te ki khat arngut kila wan bat kila ong hu. Ka ba peni ba barok kita ki khat arngut ki senran ki don hakata ka jaka. Bat hang ni ngio I baki don tang santli kita ki kpu barli. Lada don henriu kalalong ka basuk bah namar balai lasu kedia ya uwei shiteng bat lasu ai bet ha uwei usenran. Henry hang ni ngio I baki don tang santli kita ki kpu barli. Bat lada u Jisu u kedia shiteng kamut ken don tang shipau teli hakaban la ban ai tang haki shipau ngut ki senran. Henry hang ni ngio iba ula ai she ki senran kabamut ula ai dot sya barok kita ki khat arngut ki badan hang ta. Bat haka jeng perkhat ka jonga nga perkhat badon na kita ki kpu barli ki blade ban kedia shiteng lahap ban kedia syu yaki kenang ban la ban ai habaro ki senran bakin yo ban ya sam hau tau patba ubabun ubadon hakata ka jaka. Pat ke jing hikai ka bangi yo nang ni ka jing hikai ka long ba kumbangi yo I hang ni don na pedeng kita ki kpu barli ki bala syak kedia kambun kenang ban la ban besar. Kapapin iru bakata ka process of breaking kata ka jing syak kedia kaya per uwei na uwei pat ubrio don kiban yat lingba kata ka jing syak kedia ka bakambon bat don pede kiban yat lingba kata ka jing syak kedia ka batang kendian. Bar ke ka mangiyo inang ni kalong ba na pedeng kita ki ba syak kedia kambon na pedeng uta ukpu barli ubla syak kedia kambon lala ban kam syakri syaki babun lala ban besar syaki babun ki patba. Bat nganget kalong kumju haka jing em ka jongi larangi yat lingba kata ka jing syak kedia lani kata ka jing syak peluet haka jing em ka jongi kumanga ong mentan kala ban ya per iwei kamlong kumju don na pring jongi ngin mat ya kata ka jing syak peluet ka ba kambon don na pring jongi ngin mat ya kata ka jing syak luet ka ba tang kendiat bat ngio iba kumba uni ukpu barli ubla syak kedia kampun lalaban besar sykiba bon ki patba par kalong kumjoru larangi mat ya kata ka jing peluet lan dia kata ka jing syak kedia ka babon les ya kalong ba utrai ukwa yangi hakabangin syakri sykiba kambon lan dia bangin besar ya kiba kambon. Bat kaway kamanga kwa man ong hang ni kalong ba habang ngiyat lingba kata ka por jong ka jing syak peluet lani ngiyat lingba kata ka por jong ka jing syak kedia ngim day bandu jing kermen ngim day ban sngosi ngim day ban bu kita ki jing keli henry ngire ban tem ba ublay udon ka jing temu ka jong o udon ka jing temu ka jong o kadon ke ka ba unle lingba kata ka jing syak dia lani lingba kata ka jing syak peluet bar ngiri ban sngoto bahaba u blay u kedia lani u peluet yangi kamdai ban penjot no yangi kamdai ban reduce no yangi henry kalong ban wanra ya ka breakthrough haka jing em ka jongi bat bon ronra ya ka kamba bahkan don kata ka jing pelat ngiu I hadin bla kedia ya kini ki kepu barli bari taki dokha lalaban sam syiki patba bala pelat ya kita ki patba ki brana kata ka jaka na ka jing tangan kalong kumjuru haka jing em ka jongi lesi kata ka jing yat ka jongi kalong kadai ba ublay udon ka jing temu banwan ra ya kata ka kamba ka jongu kumnu ublay upen luet yangi lingba ki jing lingba ki jing tenju ki jing mat ki ba ki bangingi mat haka jing em ka jongi kumanga ong mende ulaban pendon kami ki wei ki briu
ban penluet lani ban kedia ya kata ka jinglong ka jongi lesi ha ka jakatrei ki jongi ngila ban don kita ki lesi ki ba halor ki jongi ki ba khamlong tomet kila ban long kita ki ba kham khor lani kila uble ula ban wan ra ki brio ki balong difficult ban bu ha ka jingem ka jongi khanang banang la ban punwan dur ya ka jingem ka jongi ki brio lesi ki ba ki ba ngim la ban ya day ublay ula ban penluet da kita ki rukom bat ngiyo ba ka jing kedia ne ka jing penluet ka per na way show way bat kini ki bangi yad lingba ki long ban wan ra ya kata ka jing pelan ban wan ra no ya ka kamba ngakwa ban bu ya ka ni ka jing keli ha khamat jong ya ka ni ka singi hatu ngiju aingo ya ublay nakabenta kata ka porbo kedia ne penluet yangi kumang yu imente u Jisu ha shua ba un kedia u aingo bat ngakwa ban ong hatu ngingi ju aingo habangi ya lingba kata ka por jong ka jing kedia lan ya kata ka por jong ka jing luet ne haba ublay ubu yangi bangin ya lingba kita ki ayom jong ka jing sha kedia kadai yang iban sngau tu ba kam dei ba ukwa ban penjot no henry kadai ka por ha ka ba ukwa ban kerku no yangi man ka way pui ka por ka bangi sngau bala kentat yangi man ka way pui ka por ka bangi sngau kum bala alienate yangi la bu yangi sharod man la ka way pui ka por ka bangi du jingkermen man ka way pui ka por ka bangi mat ya kata ka jing diaw dan ingi mat ya kata ka jing padonot man kita ki por ngi deban sngau tho ba kini kita ki por ki ba ublay udon ya ke ka ban le ban tre ngim dei ban sngau du men siem ngim dei ban sngau du jingkermen bat ngim dei ban sngau diaw habangi yat ling ba kum kita ki por ngi dei ban sngau tho ba haba ublay usha yangi kadai hakaba un pendon kam un penan kam unwan ra ya ka jeng pelat unwan ra ya ka kamba ka banja amshim la penroy yang tau kupu tak hadu bala kedia ya o pan yo kata ka jeng pelat kawan la besar ya kita ki brio upat ba ubabun ubadan ha kata ka jaka bar kane ka ja hadian ka jeng kedia ngiyo ba dei u Jisu hang ne dan ngipet dei u Jisu uba ai uba besar ya kita kipat ba henry u kedia u shem bat u ai shaki senran ka ba pen hang ne ka ba ngiyo hang ne ka long ba ka jingkerku ka yat lingba ki kti ki jong ki senran bat kumjuru ka jingkerku kan yat lingba ki kti ki jongi amna ki kti ki jong amna ki kti ki jongi henry ki yat lingba ki kti ki jongi tas dang na utrai Jisu na ublehi henry ki shutut lingba kita ki kti ki jongi bonangi habangi don hakko hakan ka jaka ngi mat kita ki ki jing bha ki jing kerku ki jong ublay bat ka we ka kalong bangi de ban sngothu ba kita kim dei ki bashwan na ka kti ka jongi ki jing kerku ki bangi mat ki wan lingba ki kti ki jong utrai Jisu ngiu hakasam ka ba arphulai ka dokhot ka basan hangning ngiu kong ba u David wong melasiang kamit hakmat jonga hakmat kinong shun jonga melasle ya ka kli jonga da ko umpnyang ka kuri jonga ka shle kadai yangi hakabangin nang ban ai ngo yu ban ai shu ka buram habangi pet hangning yu iba u Jisu habangi phabyang shaganika ka jinge thu khana ngitep ba u Jisu ula ban pensange utep baladep ban ai lut shiki brie ban utep ba katnu kidon hangta ulala ban pensange ya kata ka jingroy jong utau kupu barli kenang ba anum tam lani anum sep henry ngiyo ba upenroy palat ban ya ka ka badon kam ujian hakaban ai ya kata ka jing shlei ka abundance ka overflow ngim dei ban perkhat ba ublay ushikwa ban ai yangi tangkat ya kata ka bangi biang
Ne tangkat ya kata ka bangi kwa. Henry ko mga ong mene ulong the God of more than enough. Udeng tau El Shaddai. Ka kerteng ka jong u kalong El Shaddai. God of more than enough. But ngiyo unum ai tang ya kata ka ka bedon kam. Henry haba upenya yang lingba kita ki jing dia. Lingba kita ki jing sya penluet. Ban kerku yang ban tang ban syu kerku yang kat bangin biang Henry kan don ka jing slay kan don kata ka overflow ban ngin yo ba kita ki jing kerku ken tut na ka jing em ka jongi syaki wei pat lese syaki kita ki kon ki ti ki jongi lese syaki wei pat ki brio ki badon kam ya kata ka jing don kam nyo hang to habang ipet Niyo iba kaktian ka jong blay ko ba hadien nang ta ula ong yaki bakin ne kumno tu yakar ya kita ki belwet ki basatam ban omle no ru na mar kata ki yakar bat ki pendap khat ar tukri ka belwet na kita ki santeli ki kepu barli kala don kata ka jing tam kala don ka overflow kala don kata ka abundance kala don kata ka jing tam hadu khat ar syang bat ngiyo hang ni baka kamba ka ja ha ka jing kedia nang ni ngis ngoto ya ka jingmut jong ka jing syak dia bar ka jing syak penluet ka emlang ka salang ka batai ba kata ka jing syak dia na ni kata ka jing syak luet ka de kata ka emotional pain ka de kata ka ka ba ngimat ha kata ka jing sngo ka jongi kita ki jing sngo ki ba syapo bat lesi habang iya lengbakum kata ka por kita kilaban pensangnya no ya ka jing em ka jongi ha ka bangin le ya kata ka ka bangi jule habang iya lingba ladang ipet kat kum kajing batai jong ka perthai kalong ba habang iya lingba kata ka por jong kajing syak dia ani kajing syak penluet kalong hakaba nginum la bangin khikli henry ngiyo ba lingba ukris ngi shem bala pendon kam ya kata kajing dia lani ya kata kajing luet banwan rajing empat ya kiwe banwan rajing empat ya kiwe tungin long ki bakloi ban IT yala di kenang ba ublay unla ban pendon kam yangi lada utu kena ai lada utu kena ubu haladi yakitu ki santli ki pu barli ban artli ki dokha kamot anumla ban besayo tau pat ba ai ba ka ka bangingi don ngin kloi ban ayaka ngin umbu haladi henry ngin kloi ban ayaka but habang ipech kan ka dokhat ka balai pusan ba ka dokhat ka balai pun rio jong ka gospel Marcos ka lenong ka bahin rio hang tungi yo ba kisenran ningkong kile bam salia kim long kloi kim kwa ban shime ka jingket clear ngiu iba haba kata kas ngi kalas dang ban sep kila let show jisu ki ong tu pelat no yong ni upat ba bakin yo bakin let no shala ki jong ki jaka bakin dia thiet bam namar bakan ni ka jaka kalong ka bakin ja kata ka pen iya ke bakim kwa bakin shim haladi ya kata ka jingkit clear kim salia bar ngiyo ha ka dokhat ka balai punyo ki ong hang tu kong haba jisu lo ong haki to ai ma phi bakin bam kiti kilo ong hau hatungin let ye thiet arspa suka ukpu bat ai ru haki ban bam ka pen i baki kenya ka dor ki kenya ka dor bar kini ki jinglong kipin ya kata ka jinglong kabalong unbroken kabamdon kata ka jinglong ka jing sngow red kabamdon kata ka brokenness haki hoad amday tangkini henry ki don ki wei de ki jinglong ki bapen pau ya kata ka jing bamlong broken ka jongi ya kata ka jinglong bamlong luwet ka jongi kala balong ka jing sarong kala balong kata ka jing sngow meng ka jing sngow la ka jongi ka jing sngow nang ka jongi kita kipin ya ke ya kata ka jinglong jong ka jinglong unbroken ka jing bamlong luwet ka donut ka jongi but bonsin ngiru ngilong kum kini kisenran ngim salia ngim tre ban shime ka jingket clear ngi perkat tang na ka bentaya ladi teng teng ngis ngau kumbangi kamla mangi ngi kam nang ngi kam tem henry ublay kwa yangi bangin long kumta uyai trei haka jing em ka jongi ban penluet no ya ka maladi ka jongi but hangning yu bakini ki senran kilawan lampat ya kita ki santli ki kepu kita ki artli ki dokha they make available ki wan ra
Bat ngyo I hang ni bala penyo bala IT bala sam sya utau patba. Kum nungi response hakum kita ki kem jong ka jing kedia bat ka jing penluet. Ka response ka jong I ka ka bangingile hakum kita ki por kan penpau ya ka jinglong ladangi long ki belawet ne em ha ka donul ani ha ka mensim ka jong I ladangi ya da ya ladi lada ngi don ya kata ka jing bitar lada ngi sngosen ya ladi kata ka pen iba ngi perkhat tang ya ladi but ha ka jaka bangin pet ya ki brio kum kita ki nong shun ki jong I ni dai ban yo I yaki kum kita ki agent kum kita ki atyar ki ba ublay upendan kam ban tenju ya kata ka jingluet ka jongi ngas ngau batungin yet eladi langi long ne em ki ba luet hakmat ublay ka jingbam luet kan pen matla yangi na kata ka jinglong ka donut ka jongi tungin play yaladi bangin sha ba ublay un tray haka jingem ka jongi lingba kata ka jinglong ba luet ngin la bangin long kumu Jisu ngin long kita ki balong approachable ki brio ki laban wan shangi ngi laban sngo thu ki jing don kam jong ki we ya kata ka jing mong ya ka jing pang ka jong ki ka ba ki ya lingba bat ngin la ban pikir la ne ban sumar ya ki haka de khot ka balai pusau jong ka ni ka gospel ka jong Marcus ka lenong ka ba Henry ngiyo I hang tu ba u Jisu ula sngo sen ya upat ba habau yo I yaki hang tu kong haba u Jisu ti ula mino ula yo I yo upat ba ababun bat ula sngosen yaki na ba ki long kum ki lang prot klem unong sharai ti ula sedang ban hikai bun ki ru yaki to ai bangiru ngin don ya kata ka jing sngosen yaki briu ki badan saudong jongi ngiyo I ki bun ki briu ki badan saudong jongi lesi kita nak pernah kata kajing terang, kajing seliang, kajing tengan. Kumba kita kisenran, ki kener. Syau tu hajar, upat lang, ubadan hak kata kajaka. Tu ai ba mangiru, iwe nangi, ngin reach out, ngin kener. Syau ta upat lang, ubabun, ubadan saudong jongi, ubadan hak pernah kajing terang, bat kajing seliang. Ai ba kata kajing em kajongi, kan wanra, kajing pelat. Hakan jing em ka jongki bat ko mga ong mene tat lada ngilong kita ki basya kdia ngilong kita ki basya luwen nginom la ban long ka jing kerku ya ki we tungin IT ya ladi sya utrai tungin IT ya ladi sya ublay kanang bangin la ban long ka jing kerku sya ka perthei teng la pen kdia yangi bangin la ban besar ya kita ki batangan bat ki basliang ya kini ki kepu la kedia kanang ban la ban besar syau tau pat ba belin ubadan hak kata jaka namar kata ka jing tengan ka jongki kan long kumjuru hak jing em ka jongi teng ngin long kita ki blasya kedia ngin long kita ki blasya peluet kanang bangin la ban besar ya kita ki batangan bat ki basliang ublay ubasdang ya kata ka kam ka babaha ka jing em ka jong I we pi we dai ma uban pencana ya ka hadu ka sngi ka jong Jisu barangan ong ya pi umpat debat ngi udang don hakaban tray bar ka jing em ka jong I kanang ba unla ban pendon kam yangi batu nginang nang bangin yai IT ya ladi syau kenang bangin mat ya kata ka breakthrough haka jing em ka jongi kenang bangin la bangin mat ya kata ka kamba ka ba ublay ukwa bande lingba ka jing em ka jongi amen tunginum kentat haba ublay upen ya yangi lingba kita ki ayom nani ki por jong ka jing syak dia ki por jong ka jing syak penwet tunginum kentat nginum pen Henry tungin IT ladi ngin sya hakikti ki jong ublay bat ublay hingitim udon ya kata ka jing temu ka jong ban wan ra ya ka kamba amen tungin nang bangin IT shaladi hagan ka por nga kwa ba tungin let kendian ngin shem ya ka por ngin yet ya ladi hatu ngi IT ya ladi sya kata ka jing tray ka jong ublay haga jing em ka jongi nangi pen tungin sya yo blay ba untray kanang ba kan la ngin long kata ka jing kerku ya ki way pat tungin le persya
ya kata ka jing tray ka jong blay, ya kata ka jing kdia ka jong blay, ya kata ka jing penwet ka jong blay. Henry to ngin make ourselves available to him. Mo ngin make ourselves available ngin IT la dia shu kanang bangin long kata ka jing kerku ya kiwe. Tu kan ka por ngin let bangin IT la dia shu try. Ngin IT shu try. Nginum du jing kermen. Nginum du jing kermen habang iya leng bakum kita ki por. Henry tu ngin tem ba ublay ule ya kita amban penjot ingi amban reduce ingi Henry ban penlong ingi ka jing kerku ya kiwe pan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tungin let kan ko por, ngin yet yela dia. Bar ngin ong try. Lada ngipin lada ngila persya. Tungin IT yela dia ngin ong try ha ka jing em ka jongi. Ngikwa baling ba ka jongi ka jing em ka jongi. Ngin yo ban syakri syaki weipan. Bangin long kita ki ban wan ra ya ka jing pelat ha ka jing em jong ki weipan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pablay bi jong ngi wan akhmat jong me ken ko try. Ngi wan ken ko pa kum bangi long ken ko try ablay bi jong try ngi IT la dia sha me ken ko pablay bi jong try don ki por ken ko pa ka jing em ka jong ken ko try haba ma me try haba ma me kdia ken ko try bon sen ken ko try don ki por ki bangi le persya ken ko try don ki por ken ko try ki bangi pin ya la dia ken ko pa Henry hakane ka sngi ken ko pa ablay bi jong try ngi sngo to ken ko try ma me pen ya ngi ling pa ka ta ka jing kdia ling pa ka ta ka jing pelwet na mar me don ya ka ta ka purpose ka jong me ken ko try haban wan rano ya ka ta ka breakthrough ha ka jing em ka jongi la ne ban wan rano ya ka ta ka jing pelat ha ki ta ki ban saudong jongi ken ko pa try ngi dwai ken ko pa ablay bi jonga lada ngi long ken ko try kita ki ba pen ken ko try ki bam sha ya ka ta ka jing pelwet ha ka ne ka sngi ken ko pa ngi wan akhmat jomi ngi IT ya la dia shami ken ko try bar ngi dwai ken ko pa ablay bi jonga ba ma me ken ko try men break ken ko pa ya kita ki ki bam dai ban dona ka jingem ka jongi ken ko try kena bangin wala ken ko try ban wan ra men la ban wan ra ya kita ka jingker khu ka jomi ken ko try ngin long ken ko try kita ki atyar ken ko try ha ka ba ka jingker khu na me ken ko pa kan tu ling ba ki jingem ki jongi ken ko try but pablay bi jonga try ngi dwai ken ko try kumba ki ni ki senran ki kner ken ko pa shau tau patlang ken ko try ablay bi jonga ai ken ko try ba mangiru I wei ken ko try habang ila de ban ya ling ba ka ta ka por jong ka jing kdia ba ka jing peluet ka jom ken ko try ngin la ban kner shau tau pat ba belen ban saudong jong ken ko try bangin besai ki ken ko try bangin wan ra ka ta ka jing pelat ka jing em ka jong ki ken ko pa hang ni ngi don ken ko try we make ourselves available to you ken ko try ngi IT la de shame ken ko try ablay bi jonga I can go try bangin long kata ka jing kerku kan ko try kiwe I bangin mat shwai la dia ya kata ka jing kerku kan ko try ngin mat shwai la dia ya kata ka jing pelat kan ko try but ngin long kan ko try kata kan ko try ka atyar banwan ra ya ka jing pelat bar ka kamba ha ka jing em jong kiwe pat kan ko try ngi I ti ki jing em ki jong I sheme ngi I ngo ya me kan ko pa ba me kren yang I kan ko pa kan ka sngi kan ko try bangila ban yo sngo ka tien ka jong me kan ko try bangin sngo thu kan ko pa try ablay bi jonga ba amshim la pelwet yang ikan ko try ban pendo boring ban pentelot ingi henry try la pelwet ban la pen kedia ingi kenang bangin long kita ki ba klan hame kan ko try bangin ang la kan ko try ban wan ra ya ka jingker khu ka jong me kan ko pa ni ong khu blay shibun kan ko pa ni a shime ka jingo ka jingyaro ka buram bor baro ka long ka jong me kini barong i dwai ngi pan ha ka keteng ka jong Jesus Christ amen. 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 Ngai ti pa kini ko